yang bang keren da pia keren no pilingan keren ayu ken manga pia wet yang bang wana gini social media piong don penkut no piwan siwan tekan ya social media di jong no kadi jong pi kadi jong ngaru dia ti kata kadi kajing wan jong ha gini social media kadi ba pia penbor susu ma pi kitu ba komen ki ba ong balai piwan beng ni kitu ki bala ai men si menga ki ong to ya chakmat tiki ki ong ya chakmat dangal alut ki topik ngan ya da ikin rekati kan ni ka topik ka pa pia ong ma phi balai phi dangwan biang ha kan ka social media hang tang hab banwan biang dat pia pen bori ma phi ba ngan hab kran ya phi kita ki nong komen ki ba ong ba phim ju pet siu ne ka juk menta ka dei ka ba bun bah ki samla ki dang bakala ki mut bandal ade pet khun dang hab pet sakik siu kata ka dei ka bakala ba dia bandal ade pet siu ba dei ken salibu sa shamesi hum dia kata ka dei ka bakala ba hakan diga de menriu jongi ke bangi burum bahaya ki pa henry mentangi layo i bala don ki mercy home bala da kita ki pa kat baki dang penhek pensan ki hun dang mentoy on adon ski siu pen ap siu dala kut string ap siu li berat na mercy home ti kita ki topik ki bang ayo i bang ling ba jong pi ki tu ki ba komen seniu ki bom burum ya ki kepala jong pim burum yang ngaru pi ong piwan da iu pat hang ne ba pi la ong wan shu tiki kita bom sim la burum yala kimi kepala jong kim burum yang ngaru ngati kunjong ba burum dia nga ki kunjong kim not man karan kum tu kum ba pia karan ma pia kini komen ki kunjong ki di bangal asyakri na dung arang kalung ya ki kila ai la lan yang menta bangan karan sia ki pat ba ki kunjong ki num not ban ong bale pikiran kum ta nomor sisien nomor bangate ka kami ngahikai ya ki kun baken karan kim dai pat ki kun baken hikai ban karan kala sayang Timo pi bada kita ki bawan kini ki komen. Tak mut pikiran kala ya ki ki pajong pi bisa not ban karan yang Jadi ki baklam burom mela ki kepala jong ki sam kain burom ki priuru. Nga pada kade ki ba ngami na yang kasam ka banga burom ya imei burom ya ipa imei jong ali ju hikai ban burom haduk ki kinya kha. Ni burom duk kinya kha imei burom duk kinya kha jong ngang burom duk kinya kha ki kun ni burom haduk kinya kha jong ki kun men kadang isa burom ya pihiru ang ni. Debat kata kajing kalam akor ha kane kajok ka menta ka bakini ki briu ki mi hak social media ki ba kalam burom yanu kane kadai ka ba ngaken no ya sarkar. Ngan keno be madu perestun. Ngan nyat bi basniu madu perestun. Matang sula yaro madu perestun rukil ong kane temen syong no ayeng. Tang syaro iba ardan do kilay ong kani teman keto. Ngam tip tak keto amut kumno. Tinta kadang on sukuno abe je iba ardan bat imadu prestun ba kini kini klama ko jong kini ki briu haki komen ki dei na iba ardan bat na iba nai madu prestun. Ba im sim kran hadu kitu ki jeng yalang ban hikai ban seneng ban kerau. Kata ngan ong nadien kani ngawan kanang hakani resngi bang lebih tar. Ngam simuan kembangawan malak sengi bang so ngalawan wan tahang ni ada kajing bitar namar ba ngakwa ban keren ya i ba arden ba in sneng in karau ya kinong kersian la jong ba kenong keren da kasang yangi kilong kemi bat bangan nyat saya imadu prestun ru ba imte lakam katala arta menta ilawan ha bosorkar imla ban ai kata kajing te lakam ya ki skul ban puli ki jing sneng temen barok hot ki skul pareng na skul khasi sisien ki bade ki badon ha kane ka jalla ka jongi ki dei ban hikai ban karan ban puli kat jing sneng temen ka bade ikot betang khandiat ba hikai ban sneng ban burom ya ki me ki pa ya ki bela he alasan ya ki nong hikai wat ni burom hadu yu khulung ru tekani ka de ka ba ngan keno e madu prestun da isu yalap bet tang ki election tang ki project tang kita ki nuki kampenroi kampat biang kata kabaning kong mentapi penroi liu ki khana ki badakat pen ai kam le yu ki khana ki baka akor burom rumdan tin rei kata de ka jing te lakam
haki school baro bakin dayo ka jing seneng jing krau kin yo ka akor ka burom kum ki khasi kin sakiu ki jing nang ki jing start ki jing puli ki joki pin kiu ki jing puli khlam burom yanu le ayu ka ta school pin yo ka ta school ka bak mi pa ki lapan he pan sanne ki khun ndala he habrin la don ki khun udang hab syakri la don skiksi udang hab syakri dam la syakri shu li beran no semesti home kare kata ka baka sarkar mentaka di bentek lakam ya kini ki school bar khat ki badan hang jalla jongi ban ai kita ki jing sneng temen ya baro ki school ba lada ki ba feel ya kata ka subject ru kamot ba ki di ban detain puli science maths english fin la yu kita ka akor burum dan bat hadu hang ni kita ki comment bro khat ki ba ki bri bat kan thai bat senrang bat temen bat khana am tim ki ba comment bet ki ktin maklam akor ya kinong mi khmat ki ba hadu ye ba ardan ne hadu ye madu perstun ne kata kajing keren komi ki manat ki mereng ngar ngam syak ro keren yang akum ta maki khun jonga ki mla ba kin keren yang akum ta ki khun jonga keren yang akum ta tangal asyo ki men jonga ro ki mnut ban keren yang ba sisien bang nga sneng akarau ki khun jonga dan ban keren manu-manu na maladang sempat ki khun jonga ki bawana khmat jonga bang dang sempat khun wan sempat lang ki khun jonga ki di bangan in ngan guide ya ki bakin tip ban burom yang ngah kami ukpa bakin satip bakin saburom mi kimi kepajong ki weidu tekadai kata ka mangalawan hakan ne kasngi dakat jing bitar bangayo i ki tu ki komen baki ong kane kabrio kat banganang mix singkala nang bed ki keli ki ong bali fikiran bau ni ba deng do terong du babu aj udang don akor burom tu ba deng do terong ban yakini ki nong komen ba deng do terong sasngap udkaran yang ong da ka burom me phi na na empat yo i kita ki komen ki ba ong ba yang burom me phi na na ba fikiran be lekum ne ngakaran yo ba deng do terong bangade ngatip ba deng do terong ba syukaran be da ketinsi tang bangangam jupet ngatang suyo i bol asedang ban kransi ngapelip no bat ngakaran yo ba deng do terong ru namar ba ngayo jing hikai nakata ka jing hikai kristan baki ong ba ujisu wan nakabanta ki bapop